Iya, master. Ka Rosario Secondary School Mausiat Khnam kala rakhe ya ka annual sports meet jong school kabla penlong ha ki arsi lenter kata ha live ho bat live wetrik ulber ahjar arpulai ka bahag sing thoding jong tayo balala kata ha ka live wetrik ulber ahjar arpulai lala ban penha perdano ya ketik sports meet jong ketik school ha kesing sedang lawan ban pli ya ketik lumpung ilekai jong school dau MLA katha nyuba Bright Star Well Marbaniang ha ka jing lang jong isi star bak mi lang rangtong ibedai headmistress jong school isi star Mabel Dekhar ibedai superior general jong keseng VSDB uba kenjo lang rangtong nanti orang basinong kesinong Mausiat Khnam kiri orang ba kathany kinong yalam balang jong balang Katolik kinong hikai ki kimi ki pa bat ki khna school lembat ki kiwei haba phai pat sia jing lekai ki khna school dak jing shirham ki laishim banta hak tek sportsman ha ka jing lekai ba pher balala ru ban ai ya ki kusnam se kinong job jong ki ja jing lekai ba pher haga sing babot kata haga live huwe terek ulber ahjar arpulai la penbut de dak jing lekai final jong ki jing lekai ba pher bat ka jing sam ya ki kusnam sia kinong jom bat lawan ban penha perdano ya ketik lempung lekai jong school dau MDC kata nyuba tebor pathau ha ka jingya sekhilang jong ki bor pnia school bat kiwe ka balolong ru ha ka phu ka ping bat ka basongkon ban ai ya ka jing kai kan ma bangi puli abangi kran ya ka education abangi kran ya ka education abangi kran ya ka puli ka puthi kam dei e tang ya ka tu ka puli po kot kam dei e tang ka tu dei bangi kran ya ka education nga don nga wan ru na ka background ngala pendep ya ka MA po adult and continuing education melatip ru ya ka kum ka life long education abangi kran ya ka education katkum kani ka lifelong education kiong baka jing when you talk about education abang ikran ya ka puli puti ya ka jinang jing stan kiong ba ka sedang nadu nakpo ajo ka kami hadu pandatep ipi po lom jing tep from the womb to the tomb ka education kani ka lifelong process wanum sutu bakla baka dai tang hapo school hakikot ba penyo ya ka jing nang jing stan haba pimi sama ba pet ya ka mai mariang saudong saukun haba pi em lang salang nang tar hiyo shibun kijing hikai bat ngi hapan sutu roi kani gowe ba haba ikran ya ka education president bla letno haswa jongi president barem jongri India Abdul Kalam ukran shang ka education wong kumni haba ikran ya ka education wong ka education kari kumno wong kadai kata ka proses mau ke proses ke jia dan ti jong priu na ka ai ka ba yo sya ka ai pan ka ba un ai kata ka education mau na ka ai ka bang yo sya ka ai pan bangin ai kata ka education apa piwan pio ke jing nang jing start pio ke jing nang jing tip andai ha ka ba khadu pan kata ka jing start ke jong pi ta ka jing nang jing tip ke jong pi kan long ka jing mentoi da ka ba pia sam lempat sya ki wei kata ka education kabau Abdul Kalam Ukraine bat ngangai scam ru bakani ka school kelas 3 ya ka kam ka baha abang apik ya ka tu mutu live no serve kam dei ka mutu tang jong ni ka school lada pi plet jingmut ya kan ka mutu jong ni ka school ngasui ha mo ningkong ho ngidong kam banim ri habang ni yo ya ka jingim ngidong kam pat pantip ngidong kam pat panang hadirin bagi lanang bat ngila tepat ngidong kam bat syakri ya ki para mensip bat ki para priyo kata hari ka moto jong ni school bar ngai scam rupan bakani ka moto kan syong happy ki kena jong ni ka school tri shitom manu bong ba pimla ban kiu so clear sagi clear lum jong kana kumboong melung susu Beduk bat kani kadai kata school for underprivileged wala dang isim ya ka face ya kitu ki kena ki balak dan sew ndreng isim ka minimum face less than 1000 but man law snem ni saj ai kalat jingarap na ka benta ki kena ki beduk wala da ki mlak ban sew ya ka face ki jongki ha ka bas dang jong ngadi ka school ngani tu ip kam dei ki basuk
kamdei ke basuk namar ki kena ki bawan ha ketuk school kibun ki bala pep school kibun ki bala im kam kai kibun wat ki kena ki bala di drug sur ki don ki wan ha ketuk school hendrai nga sungu ban yo I ya ka mensem jong ka jing ya syak jong kinong hikai wala ada ki yo ka tulop ka barib hendrai nga yo I ya ka komitmen ka ba kinong hikai ki don ngayo I dalam kajong kakmat yakin no hikai kiba nyat umat apa kimi na kamera kelas namar kamdei ke basuk ban handle gitu kena di drop kena kiba syang makia kamdei ke basuk mentah kino hikai le se ma phi kino hikai bi nang ni phi syam ka jo phi kendu ka jo ka jing hak ba phi handle lagi kena school hendrai ngong epi ka komitmen ka bawan madu ka bensim ka jongi kan wan rak ka jikela ngalai I hadu ka nungut ki kena school ki bak imlang salang kala ken you kalau ong shish kumutei nda wala wan hak school jongi ka jing im joki ka kela kani ka dei ki ka bakta ya ka bensim ka bagi I ku itu ki bro bat haga basdang jong school ngai situ epi bawat ki kemi ki paru ki kremben ong bau kum kate ke school ki kena ko bakuno ki le school haga ke school hendrai ki no hikai jong ki tristom menta ke education department kala sim kala sina ya ue ikol ling kedok banto ya kerja dokumentari na ka bentang ke school ke jongi bat kila sami ke ikol ling kedok segi school ba fair pori boy district ngai ke ni kajing ai men sim ya phi kinong hikai le si phin sim ka ju ka challenge hai kamra class ka school ka jong phi hendrai le ya kani ka kam nadu ka men sim ka jong phi na ka benta kala wei jong ikna phi gum ikna school na ka benta jong phi lada ma phi bila yo kani ka lat pan wan hang ni school klem da perkhat ai nang nu yo bai kot nang nu yo bai school nang nu yo ka bam ngong phi dei bedon bok. This school is no less in quality, in standard to other schools in the town. Phi irangkat kerdan bat ki school chesor. Namal ka standard jong phi menta kalak kiu hadu kata. Nya gijing kublai gijing tresitom jong phi. Ai kublai gijing tresitom. Jong kinong hikai. Ki sistar ki keme ki kpa. Phi ki khon bilong kapan snget ki keme ki kpa. Bat ki keme ki kpa ki long kapan snget na kapanta jong phi. Phi pen kemen ki pen kemen ye phi. Te hakajing shit ngam kran shibun handrai nga kwa banong tangkane pidon kalaway aim high ka ay kajing tamo ka pidon balay pili school balay pipule geography history math science and all to become what I hope you have a clear mission clear goal in your life. What do you want to be? Look at our minister here, our MLA. He is an all-rounder. I'm so happy. Nga kamen bantip, muna MLA nomi kamadjungi, ulang professor, ulang upulit, ulang batip, hababun kiliang. Bat kene katar udang samla udang kena, kalaway udang jengay. Ya piru kadai kajing persat mensim. Kum kine kibedon lang ne kinong hikay. Jong baba, jong ubarit. Aha, sungguh bahaya lah kon. Sungguh bahasa kiba laban syong. Sungguh bahasa ngayen yo pikelon. Please sit. Tapi sopang sungguh bahawa na yun. Ngan penlengkot kajing keren na marba kan syong sa ang nakasit. Give him water. I sim kene ko take this water. Okay. Tapi syong to kan lihat sebagai shit bangin penkut artan tanggawai nganam keren jerong ai kublai yapi ya kibedan langan ne kublai sibun ai kin bucket ruang yapi kene ka jaka ka chane kala ipu iping ka mau set khnam kala bananam namar jongpi jong kene ka school tanga dab de kicing kemen sisin ya MLA economic khamat ikistar no ikai yapi baro khoi kibedan hang ne kublai sibun nga ai kin bucket ruang yapi pen ya simpen ta kene ka sport da ka spirit of sportsmanship. Amday atang banyo prize ban job hanrei. Kamansin banyo shimbenta. A spirit of participation and also to win prizes. Da kamansin kabakuit kamansin matray sitom. What tamangkay
ya kapor wat benut henry tristam penamba be hadia na buat pensong ta kapor ngalayo price kata ngala job kata henry kapakongsan kalong kumnong ini sim benta hakin ki program na kabenta kecing bahaya ladi bad ban ya rat iwe ngongu ya ublay ba ula play ni kani kalat kelenti bangin yo penlong ya kani ka annual sport meet 2023 jong ka school jongi ngongu ya ki nong hikai baro ki managing committee jong ka school ki teaching staff non teaching staff jong ka Rosario Secondary School ki balatrish tommet balmen se man penlong ya kani ka annual sport meet jongi ka ba arsngi ka ba seiso nga kwa ruban ong kublay shibun ni ki kna school ki balay shim benta da ka mensim shidrhem da ka mensim jong ka jinkmen ha ka sports bat kane ka ay mensim ru tang ya ngi kinong hikai ya ngi kinong pet school henry ka ay mensim ru ya baro ki kna ki bawan pet ka ya baro ki khamtam e ki kme ki pa jong ki nga kwa ruban ong kublay shibun na ka benta baro ki to kinong le bha ki balano snyang da ka pisa kiblano senyang daki prizes kiblano senyang daki medals kiblano senyang hakiwe kwe shibun ki jingdon kam jong ka school kublay shibun na kabanta jong pi baro sa sen to ublay un kerku un kerdo e pi baro